Nagabenta ke khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor ki bamanta kasni. Klub nyongot bat men saw sop hungot haka jingplu jong kayeng ham Mumbai Goregaon haka step jong kasi thoding. Patla don ru ki balaman saw jur na kate ke jingplu jong kate kayeng. Bat kumbal lai pungut ki breu layo ban pelat na kate ke jingplu jong kate kayeng yatu officer jong kabrihan Mumbai Municipal Corporation. Ya ki breu ki balaman saw lara ano sya Jogeshwari bat civic ron kopar hostel haji tu kabadai hapo Mumbai. Officer jong kate ka BMC ulo ongru bakin wat ye ki breu ki baman saw na kate ke jingplu jong kate kiyeng kibatya hagi private hospital. Layo jingte bakate kayeng kalas dang ban kemding hak por ba arbaje men step jong kasngi thoding. Layo jingte bro ba ompatip ya kadaw jong ka jingplu jong kate kayeng. Officer jong ka firefighter ulay itu bakate kayeng kalaplu habaro arliang mamla bat kalabam ya kidukan kentup ya kikali hajwa baki officer jong ka firefighter kinpoi. Layatu bakala shimpor haduk kumbalai kata ban penlim ya kate gading kebala kelang pa.